Gibriu ki kran shapang ka jing bam chop jong u lane shapang kata ka trophy ka ba u umpala ban job hadu menta ban ye kita ki trophy ki bau lawan ra naga benta ka ri jong u bat kum juru naga benta ki club jong u hatu ladanga ong happy bau ne udei wei na kinong yele kai uba kraw tam haga history jong ka football hatu pinge ya u la bishar kambun sin naga benta ka wei ka trophy ka ba umpala ban job hadu menta ban ye ki trophy ki bau la deb ban wanra naga benta ka ri ban naga benta ki club jong u tang namar ba umpat job ya ka world cup kata ka lapiang ye ki bapun ki brew ki bam itanat ba ki bam snul tanat ye u ban ong bau Cristiano Ronaldo umpat day u player u bakraw kum kiwei ki player man ba u Lionel Messi u job trophy ne u Kylian Mbappe u thep ye ki kul ki ba khampau nam ne u Erling Haaland u penpra ye ki katu kat ne ki record ki ba thamai ka social media ka jukan mau tang ya kane ka wei ka benta bat kata kalong u Ronaldo lei u bampat job tang ka wei ka World Cup ngin ya keren ya kai hai kane ka por nga kwa man kali ya kane ka wei ka jing kali hatu la ban bishar ya ka jing im ya le kai jong unong ya le kai dang da ka wei ka trophy lada ka jubab kalong hooi ka history jong ka football kalong da kumwei pat ki kato kanne ki jing bishar ki bam hok ya u Cristiano Ronaldo lada u Ronaldo u tep kul ki ong bau shu abbal na ki wei lada tep un le ayu pat lada tep kul pat ki ong u lakut parlok perkhat pha shapang kane lakumba arpeu snam ei Ronaldo layale kai haki jingyale kai ki baper ulayale shitom ban sumar yalade bat ban pen shitom ya kamet kapat da ka ba practice bat kiar na ki ki bakta ya kamet kumta wat hakarta ka bala tam ya ka saup huwei snemru udang ye teng ban tepkul aba kalat ye u kapli hanrei ka bas lengok kalong ba ladau tepkul ru dang don hi ki ba keno lada tep kulru kinong keno ki bun walada tep palat ya kalai phau kul hakashi ayom ru ki ba keno ki dang don wad lada ula job ya ki trophy naga benta ki club jong u naga benta kari jong u kinong keno kimpat sngobiang ban keno ye u imat baga perthei yo Ronaldo kalamlin ban i ya ka jing thep kul jong u bat ya ka jing job jong u kumta imat kala klet ya ki babha hare ki kan mau pat ya ka ka basniu ka bawanja haki game ki ba u yale kum juru haki tournament ki ba u yale bat kum kane ka shajia hawai pawe unong yale kai u bakraw namar ki briu kim peshu ya ka jing kraw ne ka jingla ban yale kai bha hare ki khmi lanti ba unong yele kai unla banle da ki kamba kumta wat haki jing yele kai ne ki tournament ki ba kim ya hap bat kata ka jing yele kai hare ki dang khmi lanti ba uneu player unle da ki kamba ka jing im khna jong Ronaldo khndiat shwa ban jo shong da ka ling sun shimet lane ka private jet shwa ka jing ruspa shwa baun poi shiki stadium ki badap da ki pajba ki baperta ya ka kerteng jongu udei tangu khna obawan naga snong rit hare ubadon ka jing posnew ka bakraw ha ka jing im jongu ukhlem wan na ka long jing long sem football ngila banong na ka jing ka badon ki star ha ka football ukhlem wan na ka jing ka bariuspa ka badon ba em kalenti ba un poi shakatong kalong ka ba e bha
kat sebau pai dap tang ki jingkut lat suda hanrei ka e ka ba udon halade ka dei tang kata ka jingkut jingmut kat ba ki wei ki breu haka perthai ki shania haga sap hanrei Ronaldo haka jingtrei sitom ban penpha ya ki e ka ba udon halade udon ha ya kata ka jingai halade ba ya amsham lakha kum unang yelek kai ba biang tam ha ka perthei lane unang yelek kai oba tebit tam ha ka perthei ula trei sitom hidalade ban poi shekanam ka buram bat kane ka long ka dauba ba balei da ki million ki briu ki snaujan bat snau ya ki khana jong ka khana shapang jong kalong ka khana ka bashisha ka pen ba ka jingtrei sitom kala ban wanra ya ka jingjob ha ka jingyele kai jong Ronaldo klembut nadin jong ki story lane ki history hanrei ula thau ya ki babun ki history ha ka jingyele kai ya ka football bun ki nong yele kai ki yele ban penbit penbiang yalade kat kum ka football hanrei Ronaldo pat penlong ya ka football ban but ya ki aka kum kum ta haba udon hapo madan ki defender ki haban penkela ya ke rekom yele kai ki coach ki haban penkela ya ke strategi ki expert fitness ki pule ya ke met kaphat jong ki nong yele kai ki badang khana ki yele banbut ya ki nuksa jong kabor jong kamkut tang hakiko ula penkelaru ya ke rekom perkhat jong ki atlet syapang ka disiplin kabam kadi ka coach ka khia bat ka training ka bapiang upen ba ka jingkwa banang pha man kasni kamdei ka aka ka baphalla hanrei ka dei ka rukom im jong Ronaldo udon ha ya kata ka jingkit ka bakhia bau hab ban kit ha ka jing im jong perkhat parlok hab ban kit ya ka jingkerman jong kari jong baro kawai pa kawai ka jingele kai habau rung hamadan bat perkhat bha ula kit ya kane ka lengkor ka bakhia la arpo snem ai kane ka dei ka jingkit bakhia ka bau Ronaldo ula kit hakini ki snem ki bala leino man ki jingele kai jong kari Portugal ki kelalong ki jingele kai jong man kanam rem ka kelalong ka jingkeno persya ya kumjuru man ki jingele kai ba udu ban tepkul ne umla ban penjob ka kelalong ka khubor pajba ban ben persya ya man ki tournament ki kelalong ki jing bishar ya ka legacy jong bun ki nong yele kai ki khlem tang sipor haba ki don ya ki jingkit ki bakhia kumne hanrei Ronaldo uyaine bat yai yakun nagabenta kari jong kata kamdei tang kasap kane kadei ka mentality jong unong job parlok ngakwa ban ong yupi ngimdei ban bishar than tang ya ka World Cup ka football kadei ka jingele kai jong ka kenhun uwei unong yele kai ula ban aiman sim ya ka kenhun ula ban yalam ula ban tepkul hanrei umla ban lelut ya ki aka baro marwet ha ka history jong ka football bun ki legend kim shem la job ya ka World Cup penban amdan bakeli ya ka jingkeli ka ba kraw kumba ki keli ya Ronaldo hanrei ya Ronaldo pat la bishar da ka we pat ka standard ka ba compare lese namar ba ka jingkmi lenti na kalong ka ba he palat lese na kane ka daw ba ka perthei ka khmi lenti na ba unla banle ya ki aka ki kam ki ba phalla lane ki kamba sagawai ka banta ka juk social media te kumta da ka jingdan jong kane ka social media kalong kumne lada phila ban yele kai bha phila long uba bhatam lane uba biang tam
lada piale kai sniu pila kut lada pidu kawai kalat pi kamut pi pidei ubamler kane kadei kaperthei kabau Ronaldo uhap ban yakun haga jing im jong u bat hagi jing le kai jong u kibriu kianu jor yo Ronaldo ubah herta bat kinong le kai kiba dangdon hakarta kabadang biang pha yaki ban le kai hanrei le se katahi kadei ka jing yero kaba krautam namar ladangi pai siaga football kanongut kita kinong le kai ki bandang la ban le kai hadu karta kaba saupeu snem hoai kidon tangba kiduna kidon tangkat tokanne badu Ronaldo udai uwei na pedeng jong kine kajing bakala kaba krautam kaba kibriu kile kalong bagi perkat baga legacy jong Ronaldo kadai tang sepang kikul bat ki trophy hoai kikul kilong ke badon kam hoai ki trophy kilong ke badon jingmut hanrei ka legacy jong u ka khamhe banya kita namar mau usdang kumu khenna ubatrei shitom dalade yalade naga benta kalawe jong u kadai syapang u atlet ubaki pule ya ka disiplin naga jingim jong u kadai syapang ubriu ubanget baka jaka ba uwan kamrai ya kalawe jong u kane kadai kadau ba balei Ronaldo umdei syu tangunong ya le kai football ulalong kadak jong kajing ya teli kajing trei shitom bat kajing job ngangam tip uta ugots jongpi lese Messi udei ugots jongpi lese Ronaldo udei ugots jongpi hanrei hangahi marwei baro arngut kidei kinong yelek kai baken sai jong kajuk kabamenta hanrei hala kajong kabenta hala kajong karukom hanrei ngikum kiriu ich football nyemdei pat bandon yak tagamen sim ban bisni bau Ronaldo u kamla manlepha aneu Messi namar kine baro arngut kilong kiwei na kinong yelek kai football kiba krau hagane kajuk kabamenta u Cristiano Ronaldo ula penkela bon ki ya karukom perkhat jongi ya ka football ula ai mensim ya ki kena badang red bon ki ha ka badai bat ka football ula penprah ya ki jingkang bat ki mau kenro ki ba bon ki ba kibriu ki perkhat ba amla setia kamtam ki baduk ki ba kerdu hanrei ka basngusi kalong bawadla ula yo shibun ki jingjob ha ka jing im jong u hanrei ka perthei kadang khmi lenti saya ka weipat ka ba kham bat kata ngisngau thu ba umla banyale kai tang marwei lada kambiang ka teamwork bat kata kalong ka World Cup lese kane kalong baki briu ki perkhat bauneru ula dei hok banyo iya kane kanam bat ka burom kumta ki kwa bon job namar yauno unong yele kai football ubala banyale kai bha ha ka World Cup ladon da ka weipat karukom kheng ya kata ka jing krau jong u hanrei ngan ong ye phi ladau Ronaldo u job ne unam job ya ka World Cup hanrei ula dei lepa uta unong yele kai football uba krau tam hagane kapateng bedriu kabangi ni menta namar kidon shibun kiba iej ban pej ya ka football namar ba ki ibang ya kata karukom yele jong u ulalong wei uba ki briu ki but ya karukom le ya ka jing im jong u ha kano ka benta kumta ladau job ne job ya ka World Cup ulalong lepa u player uba krau ha ka football wala umpan long uta uba krau ha ka World Cup ru kublai shibun yang saya kenduk pat ha ka video